Te peit. Paralok, kine ki dei ki soh. Ki soh kiba nga mut ban shet dawai. Te peit bha, phi ithuh, phi ithuh, ngam tip ïa kata. Nga kheit na khlaw kine, nga mut ban shet dawai. Te une u dei u dawai khlai, kito ki kren jong ki shitom khlai. Nga shet une u soh, te nga sa sumar ïa kito ki briew kiba don ka jingpang ha u khlai, kiba lang jakhlia ha u khlai. Nangta kiba don jingshitom ha u khlai, nga shet da kine. Nga sa sumar ïa kata ka jingpang kaba don ha ka met jong ki briew. Te phi khot u soh ïa u ïa une, te nga ngam tip. Te lada phi ithuh, te phi lah ban pyndonkam da bam u jew une u soh. U jew. Te une u la ih bha u ïong to. Da bam u jew. U pang bha mynta nga mut ban shet noh ïa une u soh ha une u khiew. To. Te lada phi kwah ban tip janai bha ngan sa, ha por ba leit kheit ngan sa video ïa u sla naduh u dieng. Te mynta phin sa tip. Dei u soh aïu lada phi tip, lada phim tip te ka shem jingeh hi. U dieng u long ba heh bha une u soh. Ïa nga sait khuid sa shet. Nga dep sait ïa ka um, te mynta ngan shet noh ïa une. To sa ba ngan shet. Te mynta ngan pyni sha kine ki, uwei u dei u jait soh. Une u dei uwei u jait soh uba nga tharai phim pat ju ïohi une u jait soh. Une u soh, u soh ha ki dieng. Te phin i ngoh kein ba u soh ha kano ka rukom. Kumno u soh, kumno u soh ha u dieng, phi ba u long ha kata ka rukom. Kine ki jait kynbat, ki jait dawai kiba ngan sumar. Utei u dei jingpang khlai uba nga ong ïa phi mynne. Te une pat da. Une te ngan ïathuh kyrteng lada phi tip. Ka ju don ka jingong ki tymmen hyndai, naduh hyndai hyndai nga kynmaw por dang khynnah une sha ïa rwai, ki jingrwai ba ki ong san dieng ïa dieng dieng ka a ngan kiew noh sha bneng. San dieng ïa dieng ka a ngan kiew noh sha bneng. Ki shait rwai, ka don ka jingrwai, ka jingthoh shaphang ka dieng ka a. Te kata ka dieng ïa, te lehse don ki bun kiba tip shaphang u dieng ïa, u don ha utai u lum dieng ïa, uba sha khmat jong u lum Sohpetbneng. Te hangta u don uta u dieng ïa, te une pat u dei u dieng ka a. Ngam mut ban ong ba utu u dieng ka a uba ki ithuh paidbah. Utu u dei u dieng ka a uba don ha lum ha wah. U don ha ki lum, u kham kynrei ha ki lum une u dieng ka a. Te une pat u dei u dieng ka a um ngi ong. Une u dieng ka a um, u don beit tang hapoh um. Harud um, harud wah kumto. Ym ju kham don sha ki lum. Te namar kata ka daw u long dawai kein. U dieng ka a um, dieng ka a lum, u don shiah, u long shiah. kito ki dieng. Te une pat da u dieng jong une da um don shiah. Um da jrong kumba jrong u dieng ka ar. Te phin tip u long dawai kano ka rukom. Nga sumar na kino ki jait jingshitom ïa une u jait soh une. Kam dei ba nga kren khlem rang, nga hap batai hi ïa ka jingshisha. Hap ban kren ïa ka jingshisha hi. Kam dei ba nga kren khlem akor, kane ka dei nga kren ïa ka jingshisha. Ngan batai shai bha khnang ba phin tip, lada phi ithuh phin ïoh ïa ba kumne u jait soh. Sa shim sa sumar kumta. Une u dei uba la don hapoh um, u la hap ha um, u la ïong tei. U la hap kham slem, u la shong jylliew bha ha um te u long tei. Te kine pat da kiba dang hap nang shiphang, nang shiphang por, ki dang lieh kumtei. Dang lieh kumne peit, dang lieh. Phi ithuh trai. Kine kiba dang kham lieh kumto, ki dei kiba dang hap shiphang. Une te u dang hap shiphang eh. Une lei dang hap nang shiphang hi. Tang ba une u hap harud, um dei ba u hap ha um. Phin tip une te um da khlaiñ ban sumar dawai. Um da long dawai une. Kine kiba hap ha um te ki khlaiñ bha. Te kumta mynta ngan batai noh shaphang ki jingshitom kiba nga sumar da une u jait kymbat. Nga sumar ïa kito ki briew, ïa ki shynrang kein. Kito ki briew kiba don ka jingpang. Teng teng ki doktor phareng ki ong ka jinglang um ha ka jinglong shynrang jong u briew. Kata ngan kren da kaba shai ïa kito ki briew kiba at u pylleng shiliang shiliang. Ne don kiba at shiliang, kiba ki phah wan sumar ha nga hi ki kham at shiliang pylleng. Te ym dei ba nga kren ïa u mo ïa kata, ta kaba burom ïa ki paidbah lehse kiba ïohi ïa kane ka jinghikai ka jong nga kane ka por. Kam dei ba nga kren khlem akor, ka long ba nga batai ka jingshisha. Te da kaba phin sumar ïa kine, da kine une u kynbat to. Te phin sa klan umphniang ïa une, ha ka por phi sumar sa ang hading kumto. Ynda phi sa ang hading de sa sop da ki jaiñ kiba khuid, ki jaiñ sala kumto. Ynda ki sai khñiang, da ki jaiñ jhut, ki ngi ong ha ka ktien Khasi. Nangta phin sa kynthah na ita i bynta ba ka don ka jingshitom ïa kita ki jingshitom kiba nga la batai ha khmat. Shu kynthah kumto. Te kumta kato ka jingshitom kaba don ha ka met ka jong u briew kan sa jem noh. Te lada don ruh kiba, kibym nang ban sumar pat de, kibym lah ban sumar pat de, te sa wan shim na nga, ngan ai ïa une u dawai ba phin sumar kumta. Tang ba nga la batai shai hangne, ki dei tang kine kiba kham biang ban sumar. Une te um da long. Une te u hap ha lum te um khlaiñ shuh rah. Se mula mala ka bor um don, kiba khlaiñ hi ki dei kine ke. Kine baroh te ki la pura bha ka dawai. Te ynda phi la buh slem kumto ha ïing, la tyrkhong pat de ïa une, ngan batai clear bha ïa une. Ynda u la tyrkhong lashai, u la swai, u la rit kumto, te ha ka por ba phi mut ban pyndonkam, pyndonkam biang ha um ïa une, un sa sngaid biang. Ynda u la sngaid, te phin sa lah ban pyndonkam kumta. Te lada don kiba kim nang lane kim tip ban sumar ïa kita ki jingshitom kiba don ka jingat ha ka jinglong shynrang, ha kiba at kumto shiliang shiliang kumba nga ong, te sa wan shim dawai na nga. Nga ai dawai hangne ha ïing jong nga hi, hapoh Khlieh Umtrew, shane shapoh Ri Bhoi District, nga sah hapoh Mawhati Constituency. Te kumta sa Lada phi don mano mano kiba don ka jingshitom, sa wan wad dawai na ka, na kita ki jait jingshitom. Ym dei tang kine kiba nga sumar, bun jait hi nga sumar, katba U Blei hi u ai sap ïa nga ba ngan sumar. Nga pyrshang ban ïarap lem ïa ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap. Naduh kiba dait bseiñ, dait ksew, dait umïaw, dait briew, kumta ter ter. Nga sumar ki case kiba kham eh, kiba thar dieng, kiba thar prek, kiba sah dieng, kiba sah shih ktung, ki kti ki kjat, kita ki dei kiba nga sumar, nga la ïoh ban sumar. Kiba shong maw ha u khlai, kiba shong maw pait ha u ksang te. Kham shitom hi ban sumar, ka ngi lah hi ban sumar, tang ba ka shim por. Ka shitom, uto u nongshitom bapli ka suh, ka thar, kim lah ban shah. Ha u khlai lei kloi ban ai dawai ban pynkoit ïa kata ka jingshitom, ban pynhap ïa ki maw. Nga la ju sumar ïa kiba shong maw, la kham bun ngut kiba la hap maw, lah ban poi ïa ki 30, 40 ngut. Kiba naduh kiba nga la sumar, ki la ïoh jingkhiah. Kito kiba u maw hi u la kham heh, te ka mut ka shim por hi ïa ki ba un mih namar ba um lah shuh ba un pynïeng jubor ïa katei ka lynti kaba u dei ban ïaid. Na u pait uba rit, u maw uba heh, um lah ban mih. Te da kaba kito kiba shitom hi kin ïa shah, ka mut ba kin sa mih beit ha kawei ka por. Kin sa phret shuwa kita ki maw, lyngkhot lyngkhai, te kumta kin sa mih. Te ha kane ka por, tang ine i jinghikai ba lyngkot jong nga. Lada phi sngewdonkam ruh number phone jong nga, nga lah ban ai number phone jong nga ba phi lah ban phone ïa nga ha kane ka por, ka long u number phone u dei 93064570. Uta u dei number phone uba phi lah ban phone ïa nga. Ngan ong biang sa shisien, 93064570. Uta u dei number phone uba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por. Te tang kumta, khublei shibun.